ngà preso phai phi parlok sa season part ha kene ka video ki kapto kene ngut ki rang lakai football ki balayo bantap gol da ka bicycle kick Scott MC Tomine rang lakai jongkari Scotland layak bantap ka way ka bicycle kick ha ka World Cup qualifiers ha ka jinya kon Persia ya ka Denmark ha ka khat pratarik November arhajar arpsan Gareth Bale orang lakai balai syong taj layak bangkur ka way ka bicycle kick goal ha ka Champions League final ka Real Madrid Persia ya ka Liverpool ha usnam arhajar katra Wayne Rooney layak bangkur ka way ka bicycle kick goal ha ka jinya lakai English Premier League Persia ya ka Manchester City ha usnam arhajar khatway Zlatan Ibrahimovic layak bangkur ka way ka bicycle kick goal ha usnam arhajar khatar ha ka jing lakai ka Sweden Persia ya ka England kanai ka bicycle kick goal jong Zlatan kala penjobru ya ka Puskas awat Pele orang lakai jong kari Brazil laong ba layak bantap adu South League ki bicycle kick goal ha ka jing jong Hugo Sanchez striker bapau nam jong kari Mexico laong ba ulayo bangkur hado Leipzig League ki bicycle kick goal ha ka jing jong ulayo bantap Bundesliga ki bicycle kick goal ha ka por ba udang don ha ka klub Real Madrid Alejandro Garnacho orang lakai badang kena jong kari Argentina ulayo bangkur ka way ka bicycle kick goal ha ka jing lakai ka Manchester United Persia ya ka Everton ha usnam arhajar arpulai Ramon Unzaga layak bangkur ka way ka bicycle kick goal ha ka jing jong ha usnam khat khandai spa khat sao Ramon Unzaga udai orang lakai ubaning kong banyo tap goal da ka bicycle kick Cristiano Ronaldo orang lakai bapau nam jong kari Portugal laong ba Cristiano Ronaldo layak bangkur hado South League ki bicycle kick goal ha ka jing jong kawai ke bicycle kick goal ke bapau ha jong Cristiano Ronaldo kadai ha ka jingalakai Champions League ka Real Madrid Persia ya ka Juventus ha usnam arhajar khatpra Cristiano Ronaldo layak bantap kawai ka bicycle kick goal menta usnam na ka benta ka klub Al Nassr kidang don sakarto kat nengut kirang lakai ki bayak bantap goal da ka bicycle kick Henry Kimdai ki bicycle kick goal ki ba da internet hadu kata parlok ka bicycle kick goal jong no pi kham internet bha ngapa kuman hapo comment section tangkat ne ka video kalakut lada pisngau tenat ya kene ka video ngapa wat klet pan like bat share bat subscribe ada pedang page ningkong ya kene ka channel kublai sibun